Man ka por ban ïaroh ïa U Trai, ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingkmen. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dap da ka jingsngewtynnat, da ka jingjai jai. Man ka por ba ngi phai sha U Trai, U Trai u peit ïa ngi da ka jingïeit. Man ka por ban ïaroh ïa u, ma u um khraw ne um rit, u sah kumjuh barabor. Hynrei ma ngi kan ngi khraw. Haba ngi ïaroh ïa U Trai, te ngi ïoh ïa ka jingaiei ka jong u. Ngi dang khraw ma ngi. Na ka jinglong rit ngi khraw. Na ka jinglong pop ngi kylla hok. Na ka jinglong blem blem ngi kylla shitrhem. Ka jingim jong ngi ka khraw haba ngi ïaroh ïa U Blei. U Blei u la dep khraw lypa. Sa don ki briew kiba ong, ngi pynkhraw ïa me ko Trai. Sa ma ngi lah, ma ngi lah, ma ngi pynkhraw ïa U Blei. Ngi dei tang ki jingthaw kiba rit ki jong u. Hynrei ma ngi ngi ïaroh ïa u, namar u la thaw ïa ngi ba ngi dei ban ïaroh ïa u ha kane ka pyrthei. Bad ynda ngi la leit sha bneng ruh tang ban shu ïaroh beit ïa U Blei. Kata ka dei ka jingthaw, ka jingbuh jong u na ka bynta jong ngi ha kane ka pyrthei. Te shisha nga ong ïa phi, ka jingkhraw jong nga bad jong phi pat ka dei ka jingpynrit ïalade. Lada ma ngi ngi pynrit ïalade, ngi kylla long kiba khraw. Lada ngi pynkhraw ïalade pat, ngi kylla long kiba rit. Mano ba itynnad, mano ba sngewtynnad ïa ki briew ba la heh? Nga tharai tang para ba heh hi tharai. Te hynrei ngi ki barit dei ki briew ba leh khraw dong. Hei, khublei sir, phai da lyngkdong. Sngewtynnad hi. Dong khublei Phadar, phai da lyngkdong. Sngewtynnad hi. Ngim sngewtynnad re. Hynrei ngi sngewtynnad ïa kiba ong khublei. Hei, khublei, khublei, bad ka thap met kumno phi long. Lane bad ka doh artat kumba la leh Buh Austin, Buh Austin mynne na jngai wan mareh. Hei, Phadar, khublei, khublei, khublei te. Sla sngewtynnad te, tu paralok, ri sha tu ri paralok. Hi, ka jingleh rit jong ngi ka pynkmen ïa baroh. Ka jingleh rit jong ngi ka pynkhraw ïa ngi hi pat. Ki briew ki sngewtynnad ïa kito ki briew kiba leh rit. Bad katba ngi dang leh rit, kata pat ngi dang khraw ruh ha ki jingim ka jong ngi. Ai ba U Blei un don ryngkat bad ngi kane ka step. Ba ma ngi ngi nang pynrit shuh shuh ïa lade, ba ngi nang long pat ki khun kiba khraw. Ki khun binong, ki khun bishan, ki khun bakhraw, ki khun batri. Namar ba ngi wan sha U Blei. Wat ju tharai ba ki khun bakhraw, khun batri jong U Blei, dei kito ki bym ju leit jingïaseng, dei kito ki bym ju pdiang sakramen, dei kito ki bym ju duwai, em, da lei lei ruh kam dei kumta. Ki khun bakhraw batri, khun lyngdoh, khun syiem jong U Blei, dei kiba jan sha u, dei kiba shakri ïa u, dei kiba tur sha u da ka jingsngewrit. Bad U Blei bad u pynkhraw ïa ki. Te ha kane ka step da ka jingsngewrit ngi ïeng kjat jong ka duwan. Ngi phai sha U Blei ba ngi ong ko Blei isynei seh. Nga long nongpop bakhraw ha ka jingim jong nga, hynrei nga wan mynta da kaba pan map na me ïa ki lait ki lep ki tam ki duna jong nga. Nga wan sha me ban pan ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingaiei kaba ma nga nga donkam. Bad tang ma nga hi marwei nga tip katno nga donkam ïa ka jingïarap ka jong me. Da kane ka mynsiem jong ka jingsngewrit ngi phai sha U Blei, ba U Blei un pynkyntang ïa nga bad ïa phi ïa kane ka por. Suki jai da ka Trinity bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka por ngin khapbrip ïa la ki jong ki khmat. Ngin peit ïa ki jingduna, ki jingbakla. Ngin peit ïa la ki jong ki pop ki sang kiba ngi la pynsngewsih ïa U Trai ha kine ki sngi, kine ki por kiba la leit noh. Bad ngi phai sha U Blei ban ong ko Trai, isynei ïa nga, map ïa nga. Wat la ngam pat lah ban kylla mynta mynta, hynrei nga don ka jingthmu ban phai sha me ko Jisu ban kylla kaba mut. Plie ka lad ïa nga, plie ka lynti ïa nga, ba ngan lah da shisha ban pynthymmai ïa lade sa shisien pat. Ai ba U Blei U Kpa jong ngi uba ïohi haduh katno ngi kwah ban phai sha u, ban jan sha u, un ai da shisha ïa ngi ka jingmap bad ka jingisynei. Naba ka jingmap bad ka jingisynei ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka dei ka jingmap bad ka jingkyrkhu jong u pat ïa ka met ba tlot jong ngi. Bun ki jingpang kiba don ha ka met jong ngi, ki dei ki jingpang mynsiem. Haba ngi pang ka mynsiem, ngi pang ka met ruh. Te na kane ka daw ngi phai sha U Blei ban pynkhuid, ban pan map ïa ki lait ki lep ki tam ki duna jong ngi, da kaba ngi shim na ka sla kaba 13 ka kot lynti bneng. Ngin ïa duwai bor baroh, isynei ïa ngi ban da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin ïa pan map shuh shuh na U Trai, ha kaba ngi rwai mylung shuh shuh, ko Trai to isynei. ïarap ïa ngi da ka jingkmen ba ngin rwai mynta burom ïa me ko Blei shajrong. Naba kat ka jinglong pop jong nga, kat ka jinglong rit jong nga, me isynei, me map, me kyrkhu, me ïada ïa nga, me ai bor thymmai ïa nga ha kane ka por, ha kane ka jingkmen, ngin ïa rwai lang burom ïa U Blei shajrong. Pynmeh lem ki lait shato shadien ruh ba kata. Rah ki kti katba ngi lah ei, kam lei lei la phim rah ruh, la phi rah ruh khyndiat ka la biang ban ai ka jingïaroh ïa U Blei ha kane ka por, da ka sur kaba jam da kaba ngi ong lang. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Pa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Da ka dohnud jong nga, da ka mynsiem jong nga, da ka jingmut jingpyrkhat jong nga, bad da ka bor jong nga, me la thaw ïa nga, me la buh ïa nga ha kane ka sla pyrthei, tang ban ïaroh ïa me, tang ban pynpaw ïa ka jingïeit jong me ha sla pyrthei. Haba ma ïaroh ïa me Trai, da ka dohnud jong nga, da ka mynsiem jong nga, da ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ka burom ha U Mynsiem Bakhuid, ka jubab ka long, kumba ka la long mynta bad barabor bad junom la junom. Amen. Ki ka jingduwai kaba sngewtynnat bha. Ka burom ha U Blei U Kpa, burom ha U Blei U Khun, burom ha U Blei U Mynsiem Bakhuid, ka jubab ka long, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Phi ju poi pyrkhat haba phi duwai ïa kato ka jingduwai ka burom? Hynrei bun na ngi ju poi pyrkhat shuh, duwai lung lung leng leng, khlem pyrkhat ïa kata ka burom kaba khraw kaba ngi ai ïa U Blei. Te ha kane ka step da shisha nga ai ka jingïaroh ïa phi wei pa wei, namar ba phi la duwai naduh ka dohnud. Nga la peit syiar bha ïa phi. Ïa phi ïa nga khlem peit, nga peit. Por thap kti, por phi ong haleluya, ïaroh Trai, nga peit ani, nga ïohi phi da thap kti naduh ka dohnud. Phi da khapbrip ïa ka khmat kiew bad phi da ïaroh ïa U Blei, phi tharai. Katu ka jingduwai jong phi kan leh noh ei? Da lei lei ruh kan ym leh noh ei. Poi sha ka khet jong U Blei, u peit ïa phi, u ïohi ïa phi, bad nga ong ïa phi, ki jingkyrkhu kin sa hiar ha phi, ha ki ïing ki sem jong phi, ki jingim jong phi, ha ki khun jong phi baroh. Kumba phi wan ha kane ka sngi ban pan na u ïa ki jingdonkam ha kane ka khyllipmat, ngin phai sha U Blei ban tyrwa. Bad kane ka dei ka por ba phin khapbrip noh la ki jong ki khmat jong phi, bad phin nang pan jar jar ïa ki jingdonkam baroh. Shuwa ban tyrwa ïa u shang, ar tylli sha U Trai, i nongrwai jong ngi, Kong Bernice, nongrwai barim bha jong ngi, ngi don ka jingpang shadem, pang ryndang, ba U Blei un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah. To ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i. Ba ngi duwai ruh na ka bynta ka sngi kha jong i Cornelius Lyngdoh Nongbri, 19 snem, Wilbert Marngar, 25 snem, Silvanus Lynshiang, 20 snem, Clara Margaret Nongrum, 8 snem, Ïa Lasiewdor Nongrum, 5 snem, Zian Marpna, 12 snem, Meluin Shylla, 11 snem, Francis Mawthoh, 46 snem. I don ruh hapoh ICU mynta, i shitom ha ka sngi kha jong i, to U Blei un ai bor ïa i ban shait ban khlaiñ noh. Ïa i Phi Ba Wan Shuwa Rynjah, 6 snem. Ai ba kane ka sngi jingkmen kan long ka sngi kaba U Blei un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh baroh, i Phladi Lyngdoh, i Burom Bakai, Lista Bakai Mawlong, Mildred Shabong, 17 snem, Mani Welius Kharkongor, 2 snem, Slo Mary Thelini, Arbarius William Nongkhlaw, William Malngiang, bad i Hashwame Biani Bla. Ngi tyrwa ruh ïa ka mynsiem jong i Balen Star Rani bad i Arjun Star. Ngi duwai na ka bynta i Mihmon Hynñiewta, i Kmenlang Shylla, 11 snem, Elsibon, 20 snem, Monica, 6 snem, Paulus, 29 snem, Risha Mary Nongbet, 2 bnai, Henry Bikendra, 20 tiah, bad i Linda Mary Rynjah. Ba U Blei un ai ïa ki ïa ka jingsuk ha ka hima ka jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang jur bha, i Niki Kurbah bad i Adelbert Nongrum kiba don hapoh hospital, ba U Blei un ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Sylvester Umbah ruh, iba shah buit na ka jingpang khlai jingdonmaw, U Blei un ai ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Babu Nongbri ruh, iba don, Emil Nongbri, iba don hapdeng ka jingpang kaba la shu mih mynnin na hospital, dei nongtem jong ngi mynshuwa. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i ruh, ba in ïoh noh kloi ka jingkoit jingkhiah. Haba nga peit hangne don bun bha kiba la thoh ka mass ainguh. Nga dang pyrkhat tip ngan pule, ngan ym pule, namar shibit pat da ong wan ainguh, iwei ruh ym don ruh ban wan. Da wan ruh shu pynbor. Te tip pule ne ym pule, to shu pule le pule mo. Te ba la thoh jait ba la thoh hangne. Te to U Blei un nang pdiang ïa ka jingainguh ba la ïoh jingkoit i Kensa Stephen Ebandu, nangta ba U Trai u la pynlait na ka jingmynsaw ka accident kali ïa i Piral Kongtani, Riplin Mawri bad Rebecca Mawri. Ka jingainguh ruh ba la pyndep 9 taïew ïa ka novena ba la ïoh mad ïa ka jingisynei jong U Blei, i Oita Sohtun bad i Chrissy Kharmalki. Sa kawei ka jingainguh ba la pass bha jong i Laken Tiew Mawri ka pass bha ïa ka class 12. Sa kawei ka, na ka bynta ka exam jong i Welbert Marngar ba la fih sa Nongrum. Ka jingainguh ba la khasuk na ka i Banrilang Phanbuh. Kumjuh ka jingainguh ba la dep shna ïa ka ïing Mei Morisha Nongksap. U Blei u la kyrkhu ïa ki, to un ai ïa ki ka jingsuk ka jingkmen bad kin nang dap kyrhai da ka jingisynei ka jong u. Nga sngewtynnat ban ïohi iwei khyllung mynne mynstep iba la ïaid hadien bun bnai ba i la hap na saw mala. Hynrei kumno U Blei u buh ïa ka mynsiem kaba kordor ba kam ju lei lei. Bad ita i khyllung i la mareh mynne mynstep. Bad i kmie i ong ïa nga, Tada, la shibit ngan ai sakhi noh ïa kane ka jingïeit jong U Blei. Pyrkhat phi, khyllung ka rit, i hap na saw mala. Mynne pat i la mareh. Bun bnai i la buh ha ICU ïa i. Hynrei ka bor ba phylla jong U Blei, ka mynsiem ba kordor kaba U Blei u don ka jingthmu na ka bynta ïa i khun. Ngi ai ka jingïaroh ïa U Trai namar jong i khyllung iba i kmie i la wan ïalam mynta ka sngi. Bad hangne mynta ruh Trai ngin nang tyrwa shuh shuh sha me ïa kiba bun ki khun mynsiem jong ngi kiba donkam ïa ka jingkyrkhu bad ka jingisynei. Une u shang uba saw u la kap smam da ki jingpang jingshitom jong ki para bangeit bad ki khun mynsiem. Trai, ka dei ka por ka bynta kiba kwah khun mynne mynstep, iwei i para kynthei iba kwah khun i ong i la wan ban duwai, la lut ka pisa, i lai na phah sumar ïa lade khlem ïoh jingïarap, khlem ïoh khun. Jisu u pyni ba me dei U Blei uba lah ban ai jingim. Ai khun ka ïa ine i khun jong me iba pan na me, ym dei tang iwei. Ai ba ki khun kin mareh ha ka ïing ka sem jong i, ba ka ïing ka sem jong i kan dap da ki khun kiba men kyrkhu ha ka longbriew ka manbriew jong i bad u kurim jong i. Kyrkhu pat ïa kiba kwah kam kwah jam ba kin lah ban sumar ïa lade ïa ka ïing ka sem jong ki. Kyrkhu ïa kiba don ka jingpang ha ka pla khun ba kin lah ban sumar ba kin ïoh da ki khun ki kti. Kyrkhu ïa kiba pang stroke, kiba ym lah shuh ban pynkhih ki kti ki kjat, ïarap ai bor ïa ki. Kyrkhu ïa kiba pang TB, kiba mih sem par bret, kiba mih ñiang dait baroh kawei ka met, kiba mih prung, bad kiba long allergic. Trai Jisu, ïarap ïa ki ba kin ïoh biang jingkoit jingkhiah. Ai ka jingisynei jong me kiba pang sinus. Ïarap ïa kito kiba dih kiad, kiba dih drugs, ba da ka jingisynei jong me kin lah ban koit noh na ki withdrawal syndrome kiba ma ki ki don. Trai Jisu, ïarap ïa ki ba suki suki da ka jingisynei jong me, da kaba wat ha ka kiad kaba ki dih ne ha u drug ba ki dih kin theh da ka um kyrkhu. Bad ma me pat men ïarap ïa ki. Suki suki kin pynduna shisha moit shisngi. Bad nangta kin theh pat da ka um kyrkhu. Bad men ïarap ïa ki ko Trai Jisu. Namar ka long kaba eh na ka bynta jong ki ban ïeh noh shisyndon. Dei tang ma me U Blei uba lah ban ïarap ïa ki. Ïarap ïa ki ko Trai kyrpang kyrpang. Khamtam ïa kito kiba kwah ban ïeh noh. Ko Trai Jisu, to kyrkhu ïa kito kiba kwah ban ïeh lait noh na ka ram ka shah. Plie ka lad ka lynti haduh ba kin ym sngewthuh ïa ka jingmaïa jong ka jingkyrkhu jong me ka jingim jong ki. Ko Trai, to kyrkhu ïa kito kiba don maw ha u sang, kito kiba la puid noh ïa ki maw jong ki, ïarap ïa ki ba kan ym don kano kano ka complication, hynrei ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah ba pura. Kyrkhu ïa kiba don maw ha u khlai, isynei ïa ki kumjuh. Kyrkhu ïa kiba pang BP, kyrkhu ïa kiba pang thyroid, kyrkhu ïa kiba suh jyndok. Jisu, kyrkhu ïa kiba pang ka trai kpoh, ïarap ïa kiba pang cancer, isynei ïa kiba pang stem, kiba pang ki kti ki kjat bad kiba tyrsain ki kti ki kjat jong ki. Jisu, kyrkhu ïa kiba pang klong snam, kiba buh stent, kiba buh battery, Ki bym tuid ba ki snam kiba shu thait wat haba ki ïaid tang khyndiat. Ïarap ïa ki ko Trai ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah na ka bor Blei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba pang shadem, kiba pang shini bad kiba pang ulcer. Kyrkhu ïa kiba pang BP, kiba pang tonsil, kiba pang skhet, kiba pang syngkai, kiba pang tyrpeng. Don kiba don migraine, kiba pang ka khlieh, kiba pang tyrwiang sngi. Ïarap ïa ki ko Trai da ka jingisynei jong me. Kyrkhu ïa kiba pang shkor, kiba pang khmat. Kyrkhu ïa kiba pang ryndang. Bad ïarap ruh ko Trai kito kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha ban ïeh noh ïa ka jingim kaba rim bad kaba sniew. Kyrkhu ïa kiba mih ñiangthohlieh, ai ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit da ka bor jong me. Kyrkhu ïa kiba jer hok sahiaw. Kyrkhu ïa kiba ïap shiliang, kiba pang liver, kiba pang mat. Kyrkhu ïa kiba dam lyer, kiba hap shñiuh bad kiba duna snam. Kyrkhu ïa kiba mih nam sawmut. Kyrkhu ïa kiba pang tlot bad kiba kwah ban pass bha ha ki exam bapher bapher jong ki. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi ba kin long ki khynnah tipsngi bad ba kin lah ban im ka jingim kaba bha. Kyrkhu ïa kiba klet bieit. Kyrkhu ïa kiba kwah ban biang ka kam ka jam. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba bun, kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Ïarap ïa ki ko Trai. Isynei kito ki bym lah ban ïaid na ki daw bapher bapher, la ka long ka stroke, la ka long kano kano ka jingpang. Isynei ïa ki, ai bor biang ïa ki. Kyrkhu ïa kito kiba don ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Ïarap ïa ki ko Trai ïa ka bor Blei jong me. Kyrkhu ïa kito kiba la da bnai ba kin lah ban khasuk khasaiñ ïa ki jong ki khun katkum ka saiñdur Blei ka jong me. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, wat haba ki la koit hynrei ki la kwah ban koit bha shuh shuh. Isynei ïa ki ko Trai. Isynei ïa kito kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang ha ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa ki khun samla kiba kwah ban ïoh ïa ki jong ki life partner ha ka jingim, ba kin lah ban seng la ka ïing ka sem da ka jingkyrkhu ka jong me. Kyrkhu ïa kiba don cyst, kiba pang HIV, kiba pang AIDS, kiba duna snam, bad kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ha ka ïing ka sem ka jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang pancreas, kyrkhu ïa ki bym ïohi bha ha ki khmat jong ki, ïarap ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka bor jong ka jingkoit jingkhiah da ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba at ka ryndang jong ki na ka daw jong ki thyroid, na ka daw jong ki goiter, na kiwei kiwei pat ki daw jong ka jingpang. Kano kano ka jingpang ko Trai Jisu, weng ka dak ma me. Man ka por ba ki tah da ka umphniang kyrkhu, man ka por ba kin dih khyndiat ka um kyrkhu, ai da ka jingisynei jong me kan ïaroh jong ki. Nga duwai kyrpang ruh na ka bynta kiba pang ri, kiba shah khapkhlem, kiba pang ksuid, kiba pang taro. Nga duwai na ka bynta kiba sheptieng ban shong marwei. Nga duwai na ka bynta kiba ïohi rngai bad kiba ïohsngew ïa ki sur ramia haba ma ki ki shong. Trai Jisu, kane ka por nga phai sha me, U Blei bakhraw, U Blei badonbor, ba men isynei ïa kine ki khun jong me kyrpang ha kane ka por. Ba dei tang ma me hi uba lah ban weng bad kyndat bad ban beh lut ïa kine ki bor jong ki jingduk. Ai ba tang ma me Trai ba da ka snam kaba kordor ka jong me, men weng men kyndat sha ba sep ka sngi sha ba ngeit u bnai. Bad men teh lakam ïa ki da ka snam bad da ka um kaba tuid na ka krung jong me. Ïa baroh ki suitlung ki suitwah, ïa baroh Ki jingpansniew kiba wan lyngba ki jingbishni ki briew, ki jingpynteh pynkhooh na ki blei ki khein, ki guru ki mentor, ki suiñiap ki meniap baroh. Teh lakam spah da ka snam jong U Jisu, da ka um kaba tuid na ka krung jong U Jisu. Kyrdan hi ma me, ngan ym weng, ngan ym beh shano shano, hynrei tang sha ki kjat jong U Jisu. Mano mano ba pang ksuid mynta ka sngi, Jisu, teh lakam lut ïa ki jingpang jong ki da ka snam bad ka um jong me. Mano mano ba dang pang ksuid pang lamwir hangne Jisu, da ka jingkup jong ka Maria Theisotti, kan khum spah ïa ki, kin ym lah ban lait shuh. Ïa ngi ki riewkhuid kane ka por, kin kynduh bad kin bret lut baroh sha mynkhuid jong ïa ka bor jingdum baroh ha kane ka por. Isynei ma me Trai na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha me, kiba shaniah ha me, bad kiba kyrmen bad kiba aiti ïa me ha kane ka step. Jisu Khun u Dabid, isynei ym tang ïa ngi kiba don hangne, hynrei kiba don ha ïing kiba ngi duwai, kiba don ha ki hospital kiba ngi duwai, kiba don ha ki jaka sumar wat ha ki shnong jong ngi kiba ngi duwai ha kane ka por. Shim ïa ki, pynkyndang ïa ki da ka bor Blei ka jong me. Ïa burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu, shang jong ki 145 ngut kiba la pynkut ïa ka novena jong ki mynta ka sngi, ha kaba lai ngut ki don kiba pang tumor, bad ki don ruh kiba ym lah ban kren. Katto katne ngut ha pdeng jong ngi, san ngut kiba duna snam, saw ngut kiba mih ñiang thole, phra ngut kiba pang thyroid, 13 ngut kiba pang shini bad kiba pang BP. Ar ngut kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam. Don pat kiba shu kyllon namar ka jingpang ring ka jong ki. Bun ngut isynei ïa ki ko Trai da ka bor jong me. Don kiba don maw khlai lai ngut, kiba pang TB ruh bun ngut. Saw ngut kiba kwah ban lait na ka jingpang kjat. Ar jur ki kwah ban ïoh khun ïoh kti. Don kiba pang ulcer. Bun kiba pang ryndang bad kiba pang shadem. Don kiba kwah ïa ka jingeh rngiew bad kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura. Isynei kine baroh ko Trai, ki la poi sha ka sien kaba khyndai mynta ka sngi. Ki la poi sha ka taïew kaba khyndai mynta ka sngi. Ai ba kumba ki la poi ha une u shang uba lieh mynta ka sngi, ka jingisynei jong me Trai kan hiar halor jong ki. Thaw thymmai ïa ki, isynei ïa ki, pyllait ïa ki na ka bor jong ka jingdum baroh. Jisu, ha me ngi aiti ïa kine ki khun ki jong ngi. Ai ba ma me U Blei bakhraw, U Blei badonbor, men pyndap ïa ki khun jong ngi baroh tang da ka jingisynei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ngi nang khapbreh ïa la jong kane ka por Paska. Jong ngi ïa nga duwai. Ko Blei, me uba ka sngi khraw Paska me sngewbha ban pyntreikam ha ka pyrthei ïa ka bor pynkhiah bad ka jingshah bneng. To pyni ïa kane ka jingsbun ïeit ka jong me ïa ngi kiba ïalum lang kum ka balang mynta ka sngi, kiba la wan na jan bad na jngai ban pan na me ïa ka jingisynei jong ka jingkoit jingkhiah bad ka jingdonkam jong ngi ka met bad ka mynsiem. Nangba ka jingrakhe kaba ha kane ka sngi kan pynïoh ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Ngin ïa shong bad jong ki apostol. Ha ka sngi Sabbath kaba bud, la jan baroh shi lyngba ki la ïalum lang ba sngap ïa ka ktien U Blei. Hynrei haba ki Jiw ki la ïohi ïa ki paidbah, ki la dap da ka jingpyhun. Bad ki la kren pyrshah ïa kata kaba la kren da u Paulus. Bad ki la kren beiñ ïa u. Hynrei u Paulus bad u Barnabas ki la kren da kaba shlur, ki ong, ka la long kaba donkam ba ïa ka ktien U Blei yn ïalap nyngkong ha phi. Hynrei namar ba phi kyndit noh ïa ka na phi, bad phi la ñiew ïa lade ki bymbieit ïa ka jingim bymjukut. Ha khmih, ngin leit noh sha ki Jentil. Naba U Trai u la hukum ïa ngi kumta, u ong: Nga la buh ïa phi ban long ka jingshai ïa ki Jentil, ban pynduh rah ïa ka jingpynim shaduh ba kut jong ka pyrthei. Haba ki Jentil ki la ïohsngew ïa kane, ki la sngewbha bad ki la ïaroh ïa ka ktien U Blei. Bad kito ïa kiba la jied na ka bynta ka jingim bymjukut ki la ngeit. Bad ka ktien U Trai ka la phriang kylleng kata ka thaiñ. Hynrei ki Jiw ki la kynshoh ïa ki kynthei, riewblei bakhraw batri bad ïa ki riew rangbah jong kata ka nongbah. Ki la pynkhih ban lehbeiñ pyrshah ïa u Paulus bad u Barnabas, bad ki la beh noh ïa ki na ka thaiñ jong ki. Hynrei ma ki pat ki la kynther ïa u pum na ki kjat jong ki pyrshah ïa ki. Bad ki la leit sha Ikonium. Bad ki synran ki la dap da ka jingkmen bad da u Mynsiem Bakhuid. Ka ktien jong U Trai. Ha kata ka por U Jisu u la ong ïa la ki synran, lada phi la ithuh ïa nga, phin jin da la ithuh ïa U Kpa jong nga ruh. Naduh mynta phi ithuh ïa u bad phi la ïohi ïa u. U Philip u la ong ha u, Ko Trai, to pyni seh ha ngi ïa U Kpa, bad tang kata kaba ma ngi ngi donkam. U Jisu u la ong ha u, katta nga la don ryngkat bad phi, hynrei phim pat ithuh ïa nga mo Philip? Uta uba la ïohi ïa nga, u la ïohi ïa U Kpa. Te balei kein phi ong, ha pyni ha ngi ïa U Kpa? Hato phim ngeit ba nga long ha u, bad ba U Kpa u long ha nga? Ïa ki ktien kiba nga kren na phi, ngam kren na lade hi. Hynrei U Kpa uba ïaisah ha nga, u la leh ïa ki kam jong u. To ngeit ïa nga ba nga long ha U Kpa, bad ba U Kpa pat u long ha nga. Lane to ngeit ïa nga na ka bynta ki kam kiba ma nga nga leh. Shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ngeit ha nga, u ruh un leh ïa ki kam kiba ma nga nga leh. Bad un leh ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kine, namar ba nga leit sha U Kpa. Kat ïa kaba phi pan ha ka kyrteng jong nga, ngan leh ïa kata, ba yn dup pyndonburom ïa U Kpa ha U Khun. Lada phi pan ei ei ha ka kyrteng jong nga, ngan leh ïa kata. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien jong ka Gospel kin shai da ki pop jong ngi baroh. Henry u ai ïa ngi kawei ka jingïathuhkhana. Bad kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang uwei u syiem uba la mut ban thaw ïa kawei ka temple kaba heh bad kaba khraw bad kaba itynnad tam. Te kito ki por kiba mynshuwa te pat don ki designer kumba don mynta, lane ki architect kumba don mynta ban design ïa kata ka temple ka jong u. Te u la shu khot ïa ki riewkhraw jong u kiba don ïa ki sap ban shna ïing shna sem. Bad kumta u la khot ïa kita ki briew kiba stad ban ong, wan, pyni ha nga ïa ki sample jong ka temple ba ngan shna. Bad ïa kano kano kaba ngan jied ngan sa ai ka buskit kaba heh. Te lai ngut ki briew ki la ïa wan. Ki la shim por katto katne por ban shna ïa kita ki temple kiba rit barit, ban pynbuh ai design bha, ban leh kumba leh ki architect, ban pynitynnad katba lah ban ïoh ka buskit kaba khraw na u syiem. Te la wan shuwa uwei. Bad uwei u la oh shrong da u maw. U la shim por bha ban oh shrong ïa uta u maw ban pynlong kum ka temple. Bad u la buh ki jingkhang ïit, u la buh ki jngoh, u la buh ki khalki, u la buh ki jingkhang bah bad narong shanong. U la buh ki jaka kñia hangta hapoh temple, u la pynlut por bha. Leit sha u syiem, bad u syiem u la sngewkmen haduh katta katta. Te u ong, kane ka la itynnad shisha phi, u ong ïa uta u briew. Kane ka la itynnad. To ngin ap sa katto katne por ïoh dang don kiba wanrah. Lada ym don te kane nga la itynnad bha, u ong, u la sngewtynnad haduh katta katta. Te nangta pat shisha hadien katto katne por, shi bnai hadien, o, wan mih sa uwei pat. Uta lei lei wanrah sa da ka temple kaba suit rong ksiar. Kaba suit rong ksiar. Bad kata ka temple kaba suit rong ksiar lei lei ka phyrnai ha ka jingshad jong kata ka ding dong Musa, ka por mynmiet ba u la batai ïa u syiem. U Syiem u la ïa peit ïa kata ka jingpyllait rong ksiar jong kata ka temple. Bad u ong, ani nga itynnad shisha shisha kane. Ngam nang shuh kumno ban jied, u ong. Tip kaba nyngkong ne kaba ar, kano ngan jied, ngan hap ban da puson bha, u ong. To, buh, buh shuwa hangne, u ong ïa uta u nongshna uba ar, buh hangne ba ngan peit bha ïa kane ka temple jong phi. Lada phi shah jied, phin sa ïoh ka buskit kaba heh bha na nga. Uta uba wan ka siej kaba ar u la kyndeh dek dek ïa u shah jied ma u ruh. Hadien re katto katne por, ka por ka la leit. Shi bnai khlem don ba wan shuh, ar bnai khlem don ba wan shuh. Kita ki arngut ki long tip ma ngi arngut mano ban shah jied. Te hynrei da la dap lai bnai, o, don sa uwei pat u nongshna. Bad uta u nongshna pat de wan mynstep. Ha ka por ba la mih bha ka sngi, por 7 baje, 8 baje ba mih bha ka sngi, wanrah kata ka temple jong u kaba u la shna, bad kata pat ka dei ka ïit. Da ka ïit pure glass. Bad nangta u buh hangta ha baranda jong u syiem. Pynshong ïa u pa'iem. Nangta pynshah bha ïa kata ka ïit. Bad katei ka sngi, kita ki sngi ka shat bha spah ha kata ka temple kaba u shna da ka ïit. Bad u ong, phi pa'iem, kane ka temple jong nga kaba nga shna da ka ïit ka don ka jingmut. Phi, katei ka kjat sngi ka shat ïa kane ka ïit, ka reflect back. Ka reflect. Bad ka phai ka jingshai shane shatai kylleng sawdong. Bad ym dei tang kata, u ong, phi pa'iem, itei ki kjat sngi haba ki rung ha kane ka temple barit jong nga, katei ka kjat sngi ka mih biang shane ruh sha phi pynlait. Phi pa'iem, to ka jaiñ jong phi phin mih. Peit to kjat sngi ka rung na kane ka temple jong nga nangne. Bad phi shong hangne, peit phi ruh phi ïoh to jingshai ba ka wan na katei ka sngi. U ong, ka jingthmu jong nga pa'iem ban shna ïa kane ka temple ka long ba ka temple jong ngi ki briew ka dei ban long kum kane ka temple ba nga shna. Ka jingim jong ngi ruh ka dei ban long kum kane ka temple kaba nga shna. Ba ka bor jong U Blei ka dei ban wan na ka temple, na ka temple ka dei ban wan sha ngi. Ka bor jong U Blei ka dei ban wan na ka temple, ban don na ka temple, nangta pat de ban wan sha ngi ruh. Ba ma ngi ruh ngin ïoh ïa ka jingshai, ngin ïoh ïa ka jingsai, ngin ïoh ïa ka jingsngewtynnat jong ki kjat sngi jong U Blei kiba wan sha ngi. Te u pa'iem nangta u la ong, la biang, u ong, la biang. Wat lada kane ka temple jong phi ka dei da ka ïit kaba lah ban pait, hynrei ka jingmut pat kaba jylliew sha la palat, u ong. Ngan shim noh da ka design jong kane ka temple kaba phi la shna ma phi da ka ïit, namar ba nga la sngewthuh shai kdar ïa ka jingmut jong ka temple. Ba ïa ka temple ym dei ban shu shna tang da ki maw. Ïa ka temple ym dei ban shu shna tang da ka ksiar. Hynrei ïa ka temple dei ban shna ha kata ka rukom ba ka dei ban reflect back ïa ka jingïeit jong U Blei. Ba ka jingïeit jong U Blei ka dei ban don na ka temple, bad ba ma ngi pat baroh ngi dei ban ïohmad ïa ka jingisynei jong U Blei lyngba ka temple. Kumba ma ngi ruh kein ngi wan mynta ka sngi hangne. Ma ngi ruh iwei pa iwei ngi wan sha kane ka jaka duwai. Ngi don hangne ha ïing mane, don kiba don shalor, don kiba don hangne hapoh, don kiba don shapoh jingmane sakramen, sha ïing mane grotto, kylleng sawdong. Hynrei haba ngi wan na kane ka jaka duwai, ym dei tang ba ngi shu wan. Hynrei ba ka bor jong U Blei pat lyngba kane ka jaka ka reflect back sha ngi. Ka wan ka jingpynshaiñ jong U Blei, ka wan ka jingai ei jong U Blei, ka wan ka jingpynshaiñ mynsiem jong U Blei, ka wan ka jingkoit kaba U Blei u ai biang sha ngi. Kata ka dei da shisha ka bor jong kata ka temple. Bad ka gospel kaba mynta ka sngi ka kren ïa kane. Ka gospel kaba mynta ka sngi ka kren ïa kane, ba ka bor jong U Blei uba ha khlieh kam, kam dei tang ba ka kah syrngiew, hynrei ba ka long kawei batrai. Haba u Philip u ong ïa u Jisu, Ko Trai, to pyni seh ha ngi ïa u Kpa, bad tang ïa kata kaba ma ngi ngi donkam. Pyni ha ngi ïa u Kpa, tang kata kaba ngi donkam. Kpa jong me u long kumno? Dei ba la tymmen ne uba dang samla ne uba jrong thymmai ne uba don bad u ñiewmoh ne kumno u Kpa jong me? Pyni seh ha ngi ïa u Kpa jong me. U Philip u kwah ban ïohi ïa u Kpa jong u Jisu. Ma ngi teng teng haba ngi ïohi ïa u kpa jong u khyllung, ngi ong, ani une u khun jong phi te kum u kpa shisha shisha. Ani une u khun jong phi te kum u kpa. Ka khmut ruh kum u kpa. Ka shkor ruh kum u kpa. Ka khmat ruh kum u kpa. Ani une u khun jong phi kum u kpa. Haba phi ïohi ïa u kpa bad ïa u khun kein, te ngi da ïaroh haduh katta katta ba ngi Khasi lei lei ba kham bang nia ngi ong, ani da kham kpa kumne te biang kamai bha une u khun jong phi te. Oh, sa riewspah une u khun jong phi te. Oh, sa riewspah namar ba u kham kpa. Lane wan khun kynthei ruh kham kpa. Oh, kane te kaban sa riewspah. Ka jingbang nia jong ngi mo. Te une u Philip ruh u kwah kein ban ïohi ïa u kpa jong u Jisu. U long kumno uta u kpa jong u Jisu. Te hynrei u Jisu pat um ong ha u Philip, ap ngan sa wan ïalam ïa i pa kawei ka sngi. Ngan sa wan ïalam ïa i lada ka birthday jong nga, lane lada ka sngi khraw jong nga ngan sa wan ïalam ïa i pa, em. U Jisu pat u ong pynban kumne, uta uba la ïohi ïa nga Philip u la ïohi ïa u Kpa. Lada phi la ïohi ïa nga ka la biang, phi la ïohi ïa u Kpa jong nga, te balei kein phi la kwah ban ong, ha pyni ha ngi ïa u Kpa? Hato phim ngeit ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa u long ha nga? Sngap kita ki ktien jong u Jisu mo. Ïa phi jylliew bha, hato phim ngeit ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa pat u long ha nga? Kaba mut, kum kato ka temple kaba don ha ka ïit. Ka sngi ka rung ha kane ka ïit. Bad ka la rung kane ka ïit ka mih biang na ka ïit. Ka phyrnai biang shatai. Ka sngi ka shad jingshai ka ïit. Na kane ka temple ïit ka shad biang ka jingshai shatai ha ka jaiñ jong u paid. Te kine ki kyntien kiba u Jisu u kren ka long da shisha kum kata ka temple. Ha kaba u Jisu u la ong, hato phim ngeit ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa pat u long ha nga? Ngam kren ïa kane da lade, u ong. To ngeit ïa nga ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa pat u long ha nga. Kaba mut ba baroh arngut ma ki ïa long kawei. U Blei u Kpa bad U Blei u Khun ki ïa long kawei. Kane ka dei ka jingmaïa kaba khraw haduh katta katta ïa kaba u Jisu u pynsngewthuh, ym tang ïa u Philip, hynrei kaba u Jisu u pynsngewthuh ïa ngi ruh ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi u Jisu u kwah ban ong ha ngi ba ka khmat jong u ka dei ka reflection jong ka khmat jong U Blei. Ba ka jingkhraw jong u ka dei ka jingkhraw jong U Blei. Bad ka jingïeit jong u ka dei ka jingïeit jong U Blei. Haba ngi la ïohi ïa u Jisu, ka la biang ïa ngi ban ïohi ïa u Kpa. Wat lada ngim ïohi ïa u Kpa, ka la biang. Balei? Namar ba u Jisu u la pynsngewthuh shai kdar ïa kane ha u Philip mynta ka sngi. Bad haba u pynithuh ha u Philip, u pynithuh ha phi bad ha nga ruh mynta ka sngi ïa kata ka jingmaïa kaba khraw jong ka jinglong jong U Blei u Kpa bad ka jinglong jong U Blei u Khun. Ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 3, u Jisu, haba ki Jiw ki la kwah da shisha ban tip ïa U Blei, U Jisu u la ong ha ki, da kaba u ong ïa kine ki kyntien, ma nga bad u Kpa jong nga ngi long kawei. Ma nga bad u Kpa jong nga ngi long kawei. U Kpa u long distinct da lade. U Khun ruh u long distinct da lade. La ka jong. U Kpa la ka jong, u Khun la ka jong. Kata ka mut jinglong distinct. La la ka jong ka jinglong ka jong ki. Hynrei pat ha kajuh ka por u Jisu u hikai ba ma u bad u Kpa jong u ïa long kawei in unity. In unity, kawei ha kata ka jingïalong. Nangta ki long kajuh, equal. Ym dei tang unity, unity ka mut ka jingïatylli. Hynrei pat equal, equality. U Jisu bad u Kpa jong u ki long kajuh, equal. Ym don ba heh, ym don ba rit. Te u Khun bad u Kpa ki long kajuh. Ma u bad u Kpa jong u ki long kajuh ka substance. Substance ka mut ba la kajuh ka jinglong tynrai. Ka jinglong tynrai jong U Blei u Kpa bad jong u Jisu ka dei kajuh, the same substance. Nangta pat de kajuh ka bor. Baroh arngut, U Blei u Kpa, U Blei u Khun, ki don ïa kata kajuh ka bor, bad ki don ïa kata kajuh ka burom. U Kpa bad u Khun ki long arngut distinct, ar person, hynrei pat tang uwei U Blei. Tang uwei U Blei. Kata kaba u Jisu u hikai. Lada phi la ïohi ïa nga, phi la ïohi ïa u Kpa jong nga. Ki long la ka jong i jinglong, tang ba lada phi ïohi ïa nga, ka la biang ban ïohi ïa u Kpa jong nga. U Athanasius, haba ki Arian ki la pynpait ïa ka Balang Katholik, ba kim sngewthuh shuh ïa kata ka jinglong Blei jong U Blei u Kpa bad U Blei u Khun, u Athanasius u ong em. U Kpa bad u Khun ki long kajuh beit. Kajuh beit, khlem don jingïapher. Bad u la pynsngewthuh ïa kita ki briew ha ka por jong u da kum kine kiei kiei kiba ma u la kren. U ong u Khun u long ha u Kpa. Essence. Essence, kajuh kata ka jing essence, mut ka jinglong tynrai. Phi lada mynta phi shait dih umsoh mo? Phi shait dih umsoh. Kaei kaba phi ïoh haba phi dih umsoh ka essence? Teng teng, lychee. Lychee to ba na Bangladesh ne? Lychee, da phi dih kato ka umsoh lychee, lychee khot wei soh manir, umsoh manir. Da phi dih ani sma soh manir. Sma soh manir. Tip ma kato dei tang ka umshini. Umshini ka thiang, tang ba ka essence pat ka dei jong u soh manir. Sma u kuk ba phi dih. Are, ba sa sngewbang bha ïa ken. Tip ma kato ka dei tang ka essence. Kata dei ktien phareng. Essence te Khasi te ngim sngewdang shuh re ma nga ban ong. Lada don ba nang ban batai ïa ong lem. Essence. Ka jinglong tynrai, tharai. Ka dei ka jinglong tynrai, ka dei ka jinglong kata ka essence. He? Don ba pasiaw shane, kumno ïoh? Oh, to. To mele. Te ka dei ka jinglong tynrai jong U Blei u Kpa, bad ka jinglong tynrai jong U Blei u Khun, ka dei kajuh. Ki dei ar distinct. Distinct la ka jong, hynrei ki long pat kajuh ka essence ha kajuh ka por. Bad u Athanasius u ong kumne. Haba phi ïohi ka jingphyrnai, haba phi ïohi ka jingphyrnai jong ki kjat sngi, naei ka jingphyrnai ka wan? Ka wan na ka jingshai jong ka sngi. Te ka jingphyrnai jong ka kjat sngi ka wan na ka jingshai jong ka sngi. Lada kam don ka sngi, kato ka jingphyrnai kan ym don. Jingphyrnai kan ym don. Lehse ka don ka ïit, Ka don ka kjat sngi ka reflect ha ka ïit, na kato ka ïit ka reflect back biang. Ka pynshap biang sa shawei pat. Lada kam don ka sngi, ka mut kato ka kjat sngi ruh kan ym don. Lada phi ïohi ïa ka wah kaba tuid, ka wah kaba tuid, kaba mut ka dei ban don ka tyllong um. Ka wah kan ym lah ban tuid khlem don ka um kaba mih. Te ha ka phareng ki ong the stream and the fountain. Stream ka mut ka wah kaba tuid, fountain pat ka um kaba mih. Te haba don ka um kaba mih, sa don ka wah kaba tuid. Te ka um kaba mih bad kato ka um kaba don ha ka wah ka dei kajuh. Ka dei kajuh. U Blei U Kpa u don ha ka tyllong. Bad ka um kaba tuid ka dei ka jingai ei jong U Blei lyngba U Jisu kaba wan sha ngi. Bad ma ngi ngi sa jai, ngi sum ha kato ka wah, bad ngi ïoh ïa ka jingkhuid, ngi ïoh ïa ka jingdonkam. Lada kam don kato ka tyllong ba mih um, kaba mut shano phi leit ïoh wah, ym don wah ban phin ym ïoh ei ei ruh em. Bad kata ka dei ka jingpynsngewthuh jong u Athanasius na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para bangeit, nga ong ïa phi, ka jingim jong ngi bun sien ka dang tlot bha ha ka jingngeit. Ma ngi lada ma ngi ngi duwai ngi shu ong ko Blei, ko Blei, ko Blei ïarap ïa ngi. Kata ruh ka biang ngi. Lada ngi ong ko Jisu, Jisu, Jisu ïarap ïa ngi, kata ruh ka biang ngi. Namar ba U Blei dei U Jisu, bad U Jisu dei U Blei. Te kynmaw kane kawei. Haba phi ong ko Jisu nga ïaroh ïa me, ka mut phi ong ko Blei nga ïaroh ïa me. Haba phi ong ko Blei nga mane ïa me, kaba mut phi ong ruh ko Jisu nga mane ïa me. Balei? Namar ba kumba ong U Jisu, uta uba la ïohi ïa nga u la ïohi ïa U Kpa. Uta uba la ïohi ïa nga u la ïohi ïa U Kpa. Bad uta uba ïohi ïa U Jisu la biang ban tip shaphang jong U Blei. Nangta U Jisu u kren ha u Philip bad u ong kumne, to ngeit ïa nga ba ngan long ha U Kpa bad ba U Kpa u long ha nga. To ngeit ïa nga ba nga long ha U Kpa bad ba U Kpa pat u long ha nga. Kaba mut kumba long ka umpohliew bad ka wah, kumba long ka jingshai bad ka jingphyrnai. Te ngi long kajuh, U Blei U Kpa bad U Blei U Khun. Tang kane kawei pat kaba nga kwah ïa phi ba phin ym ïaleit thylli rnang ne. Na kane ka jingleh niam mynne ka sngi wan ym ïaleit thylli. Sngap bha pat ïa kane pat kaba bud, ka dkhot kaba bud, kaba sngewtynnat bha, kaba U Jisu u ong kumne. Shisha shisha nga ong ïa phi. U ong ïa phi baroh kiba don hangne. Shisha shisha nga ong ïa phi. Uta uba ngeit ha nga, ne kata kaba ngeit ha nga, ki ruh kin leh ïa ki kam kiba nga leh. Kaba mut phi ruh phi lah ban leh ïa ki kam kiba ma nga nga leh. Kaba mut phin long kum U Jisu hi ha ka jingim jong phi. Mynsngi balang shatei shapoh saw saper. Ym, sorry. Shapoh Walang. Nga ki ong man saw saper. Shapoh Walang. Da la dei por duwai. Shu ma la dei por duwai shu. Kum ka masi, masi khar. Shu ïeng lut shata shi jaka ba sha shong ma nga. Haduh ba nga la hap ïeng noh nangta ba shong ma ban ong. Ei, ym dei re kumne. Ym dei re kumne ban shu wan lut shaba don ma nga. Ym dei kumne. Hynrei leit sha ki sister. Ni sister jong ngi ki don hangto. Nang sham taïew. Nangta don babu ïaineh ruh mo. Babu ïaineh ruh don. Te nga ong, peit, babu ïaineh ruh dei nongduwai. Ki sister ki don lai ngut san ngut dei ki nongduwai. Te nga ong, ym dei re ban shu wan lut sha nga baroh khoit. Kine ruh ki don ïa ka bor ban ai ïa phi ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Ïa shi phi Jisu u ong, shisha shisha nga ong ïa phi. Kita kiba ngeit ha nga, ki ruh kin leh ïa ki kam kiba ma nga nga leh. Ym dei tang phadar uba lah ban leh ïa ka kam jong u Jisu. Hynrei kita kiba ngeit ha u Jisu. Mano kiba ngeit ha u Jisu? Ba buh ïaineh ruh ba ngeit ha u Jisu. Lada ka daw i ïeh noh ïa ka kam office, i wan jingman ïa duwai lang. Ki sister jong ngi la ïoh samut ki ïeh ïa la ki jong ki kam bad ki wan. Jong u Puthabah bad kiwei kiwei ki volunteer jong ngi kiba wan na kylleng kylleng, na Mawkyrwat, na Sawsymper, na Jakrem, na Shillong, kiba bun bha kiba ïa wan man la ka taïew, ma ki ruh ki leh ïa kita ki kam kiba u Jisu u leh. Phadar u leh ki tang nongïalam. Peit nga hangne nga ïalam ïa phi kane ngut. Nga ïalam ïa phi, hynrei ka jingngeit ka dei ka jong phi. Phi don ka jingngeit phi wan. Phi don ka jingngeit phi ïa duwai. Phi don ka jingngeit phi ïa rwai. Phi don ka jingngeit na shibit ruh ngin sa duwai na ka bynta jong phi baroh kiba pang. Kita kiba ngeit ha nga, ki ruh kin leh ki kam kiba nga leh. Bad sngap sa kane kawei kham khraw shuh shuh pat. Sngap ha. Bad un leh ki kam ba kham khraw ban ïa kine. Kaba mut ki kam ba kham khraw shuh shuh ban ïa kaba leh u Jisu. Te kita kiba ngeit ha u Jisu kin sa leh ki kam kiba khraw da shisha. Mynne ka long kmie, phadar nga shibit ngan ai sakhi. Ngan ai sakhi. Balei? Peit ki khun jong nga, hap nga saw mala, nga leh leh te ngam lah mutdur shuh ïa. Hap nga saw mala, da ki por bna ïa pok ICU, peit mynta u la mareh. Ïoh ïoh long abnormal ruh em. U shu dak tdang dkoh khyndiat tang ba. Pynah la shait la khlaiñ ba. Te kam khraw. Kam khraw. Kam khraw. Ban ïa kaba ngi duwai ma ngi. Kam khraw ka jingngeit jong kane ka kmie. Kaba shu duwai shi duwai, duwai shi duwai. Na ka bynta u khun jong ka khlem da duh jingkyrmen. Dei kane kaba u Jisu u ong, kin sa leh ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kiba nga leh. Te u Jisu u ong, lada phi pan ei ei ha ka kyrteng jong nga, ngan leh beit ïa kata. Lada phi pan ei ei ha ka kyrteng jong nga, ngan leh beit ïa kata. Te ma ngi ko hynmen ko para ba ïeit, nga kwah ban pynkut noh da kaba ong ngi dei ban pan ha kyrteng Jisu. Ha kyrteng Jisu. Wat shu duwai ko Blei pynkoit ïa nga, ko Blei pynkoit ïa nga. Ko Blei shim noh ïa u kansar jong nga, ko Blei shim noh ïa u ha jingpang hat jong nga, jingpang maw jong nga. Hynrei ong beit, Jisu me U Blei, nga ngeit ha ki kyntien jong me, pynkoit ïa nga. Jisu me U Blei, pynkhiah ïa nga. Lada phi pan ei ei ha ka kyrteng jong nga, kyrteng jong nga ka mut kyrteng Jisu. Lada phi pan ei ei kyrteng Jisu, ngan leh ïa kata. Nai pan re da ko shu duwai, ko Blei, khlem sngewthuh U Blei uta. U Blei uta. U haba ong Blei te u Hindu u ong Blei ïa u Krishna. U Muslim lehse u ong U Blei ïa u Allah. Te ngi pat ïa U Blei ïa u Jisu. Ïa u Jisu hangne u ong, uta uba pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. Specific. Ha kyrteng Jisu, ha kyrteng jong Jisu, ngan leh ïa kata. Ym dei ruh ba ong ma nga, ka thoh hangne hapoh kot. Ka don hangne hapoh kot. Te to ai kein ba kane ka ktien jong U Blei mynta ka sngi ka dei ban ai jingshlur ïa ngi. Ka dei ban ai jingkhlaiñ ïa ngi. Ka dei ban ai jingkoit ïa ngi. Ngi don hangne, ngi don na la ki jong ki jingkwah ba U Blei un leh ïa ki kam phylla na ka bynta jong ngi. Ai ba ma ngi baroh ngin ym klet ïa kane ka kyrteng kaba donbor nalor kiba donbor. Ka kyrteng kaba khraw nalor kiba khraw tam. Ha bneng, ha khyndew bad ha ki jaka baroh ki khohsiew kin dem bad ki tip ba U Jisu u dei U Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ïa duwai ko hynmen ko para ko pyrsa shynrang bad kynthei ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa donbor baroh. To peit da ki khmat ba isynei bad pynkhuid ïa kine ki jingtyrwa kiba ngi wanrah sha ka duwan jong me ïa kane ka sngi ko Trai. To peit ïa baroh kaba ngi la tyrwa sha ka duwan jong me. Ym tang ïa u kpu bad ka waiñ hynrei u synñiang u bynhei, ki syntiew ki skud, ki jingtyrwa na ki ïing ki sem ki jong ngi Kynrad, to pdiang ïa ki. Bad to ai ba kane ka jingkñia kaba kynja mynsiem kan pynjanai ïa ngi ba ngin long ka jingtyrwa bymjukut ha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shynrong bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndonburom shuh shuh ïa me. Naba ïa U Khrist, U Khun langbrot Paska jong ngi, la kñiam. Namar ba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la pra, bad ïa ka jingim jong ngi la pynmap ïa nga U Khrist. Namar kata, haba la dap ïa ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Ha kaba ha kane ka por ym dei tang ma phi bad ma nga kiba don sawdong kane ka duwai. Hynrei ha kane ka por haba ngi la rwai ka jingrwai jong ki angel, ki angel ki don sawdong kane ka duwai. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad ngi kane ka por. Ki angel bad ki riewkhuid, ki bor bneng, ka Maria Theisotti, u Joseph bakhuid, ki don ryngkat sawdong jong ngi kane ka duwai, kane ka por. Ka Mass bakhuid ka Balang Katholik ka dei ka jingkñia ha kaba ka bneng bad ka khyndew ka ïasoh lang. Ha kaba ma ngi ki briew kiba dang don ha kane ka pyrthei ngi ïasoh lang bad ki bor baroh kiba la don ha bneng. Ma ngi ngi dei kata ka balang kaba dang shah shitom. Bad kiba don ha bneng ki dei ka balang kiba la jop ïa ka jingshah shitom. Don pat ruh ka balang ha ka Balang Katholik jong ngi, kiba lam kiba dang shah shitom, kiba don hapoh dieng pynkhuid. Na kata ka daw ha man kawei ka Mass ngim ju klet ban duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh. Naba dei ka Mass bakhuid ba baroh lai kynhun jong ka Balang Katholik ki ïashim bynta lang. Kiba la jop ha bneng, ma ngi kiba dang ïaleh ha pyrthei, bad ki suffering church lane kiba dang shah shitom ha ka dieng pynkhuid, ngi ïa ïoh ban ïashim bynta lang baroh. Ka duwan ka dupat ka jingkñia bakhuid, ka dei kumba ju ong Phadar Sngi barabor, dei u sohpet bneng. Sohpet bneng kaba pynïasoh ïa ka bneng bad ka khyndew. Dei ka jingkieng ksiar, jingkieng ksiar jong ka dieng ïeit, ha kaba ki hynñiew tmian bad ki khyndai hajrong ki ïa kiew bad ïa hiar. Kata ka dei ka duwan jong ka Balang Katholik. Ngi don mynta ban shim bynta ha kane ka jingma ïa. Da shisha me long U Bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la jngoh ïa u bad da la kamon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ïa na kane ka kuri. Ngi bynta ka jingïap jong me ko Trai. Ka naduh ba met ka wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Pope Leo ba 14, u kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh bad u Bernard ki bishop jong ngi, lem bad ki paid lyngdoh baroh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat, baroh ki mynsiem ba la khlad noh kiba ngi la tyrwa mynta ka sngi, bad ïa baroh kiba la khlad da ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To kyrkhu ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha jong ki, kiba ainguh ïa me ba ki la pass bha, bad kito kiba pangjur kiba don ha ICU, hospital, bad ha ki jaka sumar bapher bapher, wat kiba don ha la ki ïing bad ki shnong kiba ngi wanrah ïa ki jaiñ, bad ngi wan ban duwai kyrpang na ka bynta jong ki. To ai da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti Mystical Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me. Sniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ki sngi jong ngi. Namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïadap na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba Ascension, junom la junom. Ïa jingsuk U Trai, ïadoh ryngkat bad phi. Te ngin pynpaw ka jingïeit iwei ïa iwei pat da kaba ïanguh markylliang. Jingsuk bad phi. Ha ka kmie U Jisu Khrist, u Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei, sngewbha ïa phi iwei pa iwei mynne ka sngi kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ban shong hok ruh ha ïing jong nga, hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. jingïap bad kyntang, bad ngi kyrpad rit ko Trai, ba kitai kiba u Khun jong me u la hukum ïa ngi ban leh ban kynmaw ïa u, kin ïarap ïa ngi ban roi ïa ka jingim da u Khrist u Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem.